Menteri Badipe Yaki Kami Leka Sports Kajela Uba Shakler Warjeri Mentagas ngi ka khalai triku jemang ula lej banbu ya umau norem na ka banta bante ya kamadan siang plang plastik lani ka artificial turf hapo kamadan football jongga shnong nongsder Hariboy district na lor Menteri Badipe Yaki Kami Leka Sports ha kate ka sngi lai don lang uba daman bait lamare u MLA ka umroi constituency uba DP walang u Chief Secretary ka Sorkar Jilla u Didi Shira u Director ka Sports and Youth Affair uba Jonas Lendem orang ba snong gasnong nongsder kiri rangba kathain lembat ki paiba nong song snong gasnong nongsder ya kate kamadan yelekai football la penmang bante ha ka jinglut ka bakot hadu shipo klur tam barban sedang no bante ya kane kamadan hakini ki khendiat sngi bar labu thong ban pendek pura ya kate kamadan tang hapo chisnem habangis ngam hangni hapo riboy area kani kadika artificial turf ka baar ya ka bangi ai handai ngadap da ka jingkemen ya ka bangan ong yepi ba kini ki artificial turf ka bangi la ai kidi hapo kini ki arsnem bangakwa ya ka bangan pentikna hang niru bakanum kut tang kini ki artili ban ngindang ya biteng nang ni sakhamat na kumta ka than riboy hibarok koy barabang akren ya kata ka bangaong ya kata kadon kadaw ya ka babali manakaliang jo ka sarkar ngikwa ya ka bangin pej amtang ka than riboy henri ka jelahi barok koy ya ka bangin pej rinti ka bangin kentiu ka bayday ka sport sa kini ka jela ka jungi habang ya kren kerpang ya ka than riboy ngadap da ka jingkemen ka bakraw ya ka bangan pintip sepi ya ki babon ki kena na ka than riboy ki balawan ra ya ka nam bat ka burom nakam ta ka jelahi barok koy pipej akini ki kindiat benai ki beladam mensyam snem ka wei ka school nang ni napo ka than riboy ya ka bakila job ya ka sebelum tokap ki babon ki kena na ka than riboy ki kiu ba ka sports badha ka bangi ya kata ka jing thrang jung ki kena juga jelahi barok wei ka deru ka kamram ying ying ka sarkar ya ka bangi hap bangin pej bangin penbet penbiang lane ban ai kata ka platform iki ya ka bakin dang la ya ka bakin kiu saprang ha ka bayde bat ka sports hi bar habangi kren ya kata ngisu thu baladang im ai ya ki jaka ki babiang nakam tajung ki bakin practice ladang im la ya ka bangin penbiang ha ka bayde baki association ki baper kan long ka jingleno ya kata ka sab ka baki hun samla jung ka jela ka jungi baki don kumta bagi paiba kila jid berkila syanya ngidon ya ka jingkit kli kum ka sarkar na unta ki paiba jong ka jelahi barok koy badai na kata daw lada pipej akini ki khindiat senam ki balalik ki babon ki kili ki oma balai ka sarkar ka pulut pisah hadu kan ni ka baydai ber ka sports ngajong ye kita ki bedang kili ki madang kili Hendai kamram ka jungi ban penbit penbiang na kamta ki khun samla jung ka jelangin dang ya syakmat kikili belingi pelut ya kapisa Hendai ka jing suthu ka jungi ni om bakani kam de ka jing penlut kadiki investment ya ka bangi invest haki khun samla jung ka jela ka jungi ya ka bangi suthu bakata ka investment ka bangi investment ta ka sngi le si kanum si so la shayna la shisni Hendeng ini EU so lesi hadin sansnem hadin shiposnem ya ka bangi terang ni don ya kata ka jingangnut bangi ni bakin wanra ya ka nam ka burom nakam ta ka ying kasem nam ta ka snong ka thaw ka jilaw bakari barok koy